Iro itrai, sesien pat ngak play pi paro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu. Dakan ni ke video ngakwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udowai bipi ubangi ngipen mi. Te kiju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini tak namar ba habdi baro shi jing em. Te hanre ke basngausi kalong ba habdi baro shi jing em bat kapen kia nakawe ka benta bat kapen sniu pat nakawe ka benta tiki ni pat kita wai ki bangi ngipen mi ne em kamot kalong ka ba dan jing kta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwat ka kia ya pi te kamot kam dan jing kta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngau tenan te le se phim kwa ba phindi lenter pan te phila bandi no tengkhat ruken lane hajaka phindi man ka sngi onda phila sngo thu phila khia di no tang arsien lane license te yo namar ketu de phidi kamen to ye phi namar long kumba phi thiet so long kumba phi thiet khaw long kumba phi thiet jhur kamut ngi te na ka banta ban bha ka sne do ngi le kumno ngi bam so te kamut bangin kedang ka po ngi bam ja kamut kitu kidi ki batte te ki bom dan jing kta ti kidi ki bom dan jing kta la ngi penlut pisa kamut om leleng hares ngosi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka kta ka kwet ka khia kata ken ki de ki dawai ki ba pensngausi ken bakwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba pinang di kemut kanang bahagen kanang mentoy namar ba kapen klanya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khut ya ka kpo pen khut ya ki pen khut ya khlai bat kum ta ter te kemut ka mentoy bahagen te uniu de wai bipi jongi ha ka jok por u yarap ya ka bipi ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha kata ka benta te dadan mau ru uyarap hi uni udwai bipi uya dai lang hi te ubaya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric ka don hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngala tho bet kemut kum tu da ngala tho gastric plus bp lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kemut phila yu i hang tu bakaya rap lang ta ya dai lang wana bang bangam dan kita kasing pang umlong bangan di ya kani henry kamut kaya rap lang tambak kini kim don jing ta ru em henry kipen baha pen ban kipen pengat e kamet ka phat ka jong phi te kamut ka baha ka na kipenan kami kini kita wai ki jongi te ngi pen mi kita wai mau ki badon hak lain ne hak sang ne te kita wai nyang so pen te ngi pen mi te kidon bonjat hai kita wai ki bangi ngi pen mi te namat pran phila ban yo na sora te na po jowai te na po nongston te shawai klam pat yora ban pha te la shai ka sngi ka de sau tarik la dang bakla te ngan sara uni udawai bipi khambun te shepo mat pran namar ba men hakini ki sngi yora tang khndian te u yarap ha hi te phila ban shufon chwa ban phone nga anda phila yo itu kita wai ngan tai phi kumnu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sao pra arsan pra not ar nyo sao tengi ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing kha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te kita wai pangmat kita wai jak tha kita wai penja nyo le uhena ubaya dai bet na phang na kam ta jong no ru te la da phikwa ba u nyo jong phi on nam ha panan kam do powder pan singe jing ha ba ko phniang te ka sabon slek le ru ngi bo ka sabon sai khmat ru ka bes ngi bo ka night cream ru ngi bo bat ki sunscreen ru ngi bo te kita wai jongi ki te ki ba amdan jikta ai ru em te nakabenta ka buram ko jong ublay yaro itray